ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kipai ba jong ke hima maharam kira penpau ye kejing ngokmen ye ka longkme nakasnong lom so rew kabala mi syakmat ban panmap bat ban pensha ye kejing kren bakala dang ha kidi ki khendiat sngi kad hado bakala khta shikat dai ye kejing sngo jong kipai ba jong ke hima maharam kipai ba jong ke hima maharam kila priang ye kene kejing panmap jong kene ka longkme bat kila pharu kejing kurkhu kordo bakan don ha pedeng ka met ka bakot ka bakhia Hagaju kapor kipai ba jong ke hima maharam ru kila kentu ye ki parado parasna makim daishu bandang kentho de ki kitin ki bakta mat yong ye ki para khasi khara lada dei yano ru khnang bakanam don ke jingsngo ya pher hapdeng ke jaj benreu khasi aliang jong nga sa sisen ha kane por ko mamanta nga snow ban pau ye ke jing sokmen abanga kini ki sngi philayu i ye ke jing ya keren kajongi hang ne po kahima jongi ne po hima maram kham tam ha be de bat tu ka jing kan tho jong tu kong na po lum so riu te ngas pan pau jing so kmen ma hadin ba ngayu i ka jing pan map ka jong i leng ba kilat pa thai khubor ba ila pan map ya ka jing keren ba kla jong i ha ka ba de bat tu kan tin ba i ong yang i ki ta ki maram poi ten rei la la man so thu da ka jing yo i ka men sem ka bakhya ka jong i kum ilong kemi iba ha ka jing klot ya ki wei ki kam ki ba ngam kwa ban pan pau hang ne ten rei ila kum kren ya ka to kan ten na kalian jong i ha ka to por sang ila so dom ila so dap da ka men sem ka bakhya ba balei ba ki brio ba ja ki kren ya ki kan ten kham tam ya ka kan ten ka ba kum balami ha kilat patai ku bor kum to tina kalian jonga ngala keren ngathai pila ui hagi media itu por te hakane ka por ngasno ban ong ba ya ikong ngan ong ba namar ikong kat bang apet haga jinglong ka bala kham temen ila la ban long kum i kenja kemi yang ngan ong na e phira ka kantin mei na kalian jongi ki padba jong ka hima maram i penpau ya kam sem ka ba ya kat bat phi hot ha ka to ko por ngi ru haga jing somong ila keren ya phi lan ngina kren ya ki breu jo melen ban penon kam ya kan tin maram kum ka kan tin insult dan rai hadin bagila pet ya ka jing panmap ka jong phi lang bagila patai ko bor kalau penlong yang i bangin ka men sem bangin ong ya phi bangim don shu kano ka jing sa not lan ni ka jing ya thau ya to kan tin ka ba phila kren na kam ta jong i ki pat ba jong kai ma maharam na kata ga bang kren dei na kren tang ta manga badan hang ne tan rai ina yo ban kren bat ki babon ki nong song snong hapo nyong ne hima ba ki pan pau kam sem ba ngidei bandon kam sem ya map kham tam ngidei na ka ju ka jat ban reu ngidei sipara ha ka ni ga ha ka jat ban reu ka jongi tenata ka daw sa sistem ngan ong ba ngis ngo hon ya ka e ka ban kaliang jong phiru phla pan sai pat ngim don chu kanu ka ba ngin ya thau ha ka be dei bat ta kan ten te sa sistem kum ka jing pan kan mau biang yang i paro ki pat ba jong ka briu han yo trap baladang ngidei uwa ngidei umaram ngidei ubhoy lan ngidei na slong ru tongin nom pen non kam ya kinu ki kenten ki ban long ki ban pen thar yang hi ki parajat ben reu namar ngilong tang ka wei ka jet ben reu pat ngilong shitli kwa ka jonga ku wei na ki tu khot jo ka jet ben reu ka long ba kum ka jet ben reu rit pat ngidei ban don ka men sem bang ngilong shitli khnang bang ka jet ben reu jongi kanang keu hakil yang baro kanang khlan hakil yang baro bat nginget pada ka jing teli ngin yo ki jingkerman na kam ta kalawai ka bapuna jong ka ne kali ka be ke jongi tengah don tang kita ki kenten nget ba nang ni sekmat ru ngin nang ye tre bat ngin perkhat ba ka jet bereu jong hi ka dai tang ka wei kum ba la seng do kulong kuma